Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi kaba lai jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 11. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong, Ko hep ba ïeit, to me wat pyrthuh bud ïa kata kaba sniew, hynrei ïa kata kaba bha. Uta uba leh ïa kaba bha u long na U Blei, hynrei uta uba leh ïa kaba sniew um shym la ïohi ïa U Blei. Kane ka long ka jingkyntu na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long ma ngi kum ki khun ka jong U Blei, kiba ïeit ka jong U Trai, ngim dei ïa kaban pyrthuh bud ïa kata kaba sniew, hynrei ngi donkam ban pyrthuh bud ïa kata kaba bha. Baroh ngi sngewthuh kano kaba bha bad kano kaba sniew. Bad ngi don ïa U Mynsiem jong U Blei hapoh jong ngi ïa kaban pyni kano kaba dei bad kano kaba bakla. Te kum ki khun ka jong U Blei, ngi donkam ban ïai beh sha kata ka jinglong babha bad ka jingleh ïa ki kam kiba bha. Kaei kaba sniew? Kaba sniew ka long kaba pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba sniew ka long ka jinglong kum ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka jingisih, ka jingïashun, ka jingïamai, ka jingïania, ki kam jong ka doh, ka jingawria, ka jingïeit spah, bad kumta ter ter. Kine baroh ki long kiba sniew. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngin ïai bud ïa ki kam kiba bha, khnang ba ngin lah ban long ki sakhi sha ka pyrthei. Ka Baibl ka ong, uta uba leh ïa kaba bha u long na U Blei. Kaba mut, kano kano ka kam babha hi ka mih na ka jingïadei bad U Blei, bad na ka jingtrei hi ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka kam babha kaba ngi lah ban leh ka dei na ka daw ba ngi don ïa ki soh jong U Mynsiem, na ka daw ba ngi la pynïasnoh ïa lade ha u dieng bah uba long U Trai Jisu. Ngi long kum ka tnat, U Trai u long kum u dieng sohwaiñ. Haba ngi pynïasnoh bad u, ngi pynmih ïa ki soh, ngi long kiba sei soh. Bad kita ki soh kiba mih na ka jingpynïasnoh bad U Trai ki long kein kiba bha. Te ha kane ka sngi kaba mynta, ngi donkam ban ïaineh ha U Trai. Ha ka jingïaid lynti ki don shibun ki jingtlot bad ki jingduna. Hynrei ngin hap ban ïaisnoh, ïaisnoh. Ha man la ka por phi sngew kumba ka jingïadei ka la synjor na U Blei. Ngin ïaisnoh lyngba ka ktien ka jong U Trai, lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh ïa U Blei. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta ruh U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin lah ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngi don ïa U Blei ha ka dohnud bad ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne shaphang u Demetrius. U Demetrius u long u briew uba la phla babha da ki briew baroh. Ka pyni ba u long uwei na ki bangeit uba la long ruh ka nuksa na ka bynta kiba bun. Ngim tip shibun shaphang u Demetrius. Hynrei lyngba kane ka kyntien kaba u Ïoannis u thoh, la ïathuh shaphang ka jinglong ka jong u. U long u briew uba bha bad la phla babha da ki briew baroh. Nga ngeit skhem kane ka jinglong ka jong u ka la pynkmen ïa u Ïoannis kum u nongïalam ban ïohi ïa ka jinglong jingim jong u Demetrius, ban kdew ruh ba ma kiwei ruh ki bangeit ki lah ban long kein ka nuksa ha kane ka pyrthei kumba long u Demetrius. Te to ai ba ha kane ka sngi kaba mynta ruh ma nga bad ma phi ngin long ka nuksa sha ka pyrthei baroh kawei. To ai ba U Trai un pynshlei ïa ngi, ym da la ka jong ka bor ka jong ngi hi, hynrei da ka bor ka jong U Blei kaba trei hapoh ka jingim ka jong ngi. Khnang ïa kaba ka pyrthei kan ïohi ym ïa ka jinglah jong ngi, hynrei ka jingtrei phylla ka jong U Blei. Te to U Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un long ryngkat bad phi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.